Hublay api baro ngade imarina kasnong try jonga de na lettera bat ngapriang sobhaya pi baro sha kini channel jonga lettera roots ale fi bat nga ngin ya khet ya utsin tiu stem uba mi bhaha ka por per em bat pitep uta usin tiu uday uday tang usin tiu klau pi bat ka kyrteng ha ka French kadai Pissenlit kaba mud Pynjhieh ha jynthiah kat ba ka kyrteng jong uha ka English pat kadai Dandelion kaba wan na ka ktien French kaba mud bniat jong using bat ngan siya tu ya pi kumno uni jingthung uyo ya kini ki atli ki kyrteng ki bas ngah samrki empat dapi ngan khet denang ni na dien ye ngatrai pia lengo mo bali nga khet ikini kisentiu ya menta ka sngi la biang pi kat ni kisentiu nga khet yaki man chna kanjri ne ban bu kai henry ngan sapen iya pi ngan le ayu bat kini kisentiu mo peit bahana jan ui kumne bat shanie umi balai surok ni shaklau tang bangapat nganut ban khet tang nak pel la jong namar bangal atikna ba ukhoj usuba ti menta ngan batai no ya piken uyo kyrteng kumno ni sentiu deina kane kasla pi kinep kum bniat jong using nakatakada la khod ya u Dandelion bat kabamut bniat jong using haka ktien French ngan khet ru shibun uni usla badang lung klam martatin shaturu ngatharai ngila ban syam ya shibun kum kini kisentiu bat klam pep ngatharai pinse ong mangala biet mo namar nga khet ya kini kisentiu klau tang ba MP ngampat biet namar kini haka jing shisha kidei ki jor klau haka bangila ban bam yaki bat ban shet yaki haki rukam baper ngila ban pyndonkam ya baro ki bentau ni ujur nadu usentiu hadu utiet bat uni ujur udon ka jingthung malumala pitep henry ki ong hana ba ulong kum kadawai ban penkut ya kasnam kum juru ban pen mi shabar ya shibon ko na kamet jongi deina kata kadaw kain balatip ya u kum jingthung Pynjhieh ha jingthia ngila ban shet ru wat ya kini ki sheluj sentiu bat udai ru bentau babang bah jong uni ujur klau ken pi bat endala dep shet un sajem mum bat u ma keshentur na kata kadaw ngala khet chivon ya kiru kat bayau sentiu pat ngila tang ban shet nrei ban decorate ru ya ki jingbam jongi bat ngila ru ban bam em kum tu kat baya kini kislapat kam tam yaki badang lum ngila ban khle em yaki kum bakle salad kum juru bat usok jau sok nyamtra smajur klau kini ki Dandelion ki biang bah pitep ban bam yaki namar ki de ki jajur klau ki bayarap habun rukam ban wanra ya ka jingkhia hakamet ubriu tang ba ki brio ba armet pat bat ki badang ai bun khun kim dei ban bam yung niu jur klau enda ngapit thu ba uniu sentiu udon ka rukam pho ka per tapi to ngin ya pit kai upho ha kano ka rukam nek kong umi ushilut sentiu nang ta upho sentiu bat hadien kata pat ukhang biang ban kala shilut sentiu sashi sien long phlaum dei tang ba ha kasien ba arbo uplie ula phu no da kini ki sentiu bali ki bathap long kum ki kinjasnen ki kinjakan phat henry ha ka jingchisha ki dei ki so phi bat hapo kini ki so ki dan ki sembai barit bat dei lamba kini ki kinjasner baki sapriang kaleng in the bekal air ka compare dei kata ka rukam pho utau sentiu Dandelion ti ale ken
ngin sedang shed no ya ki benta baper jong uniu jhur. Neng kong ngan pyndonkam ya uniu tiet. Hadian bangal adap sat yaki ngala odred kumne bat ngasathat terkong ha kasngi. Menta ngan pen iya pia arteli ki rukam shed yauni. Neng kong ngan shipon ha ka kumne kumba shed sya. Ngan thep tang shisha modred namar ngin dai ban pyndonkam shibun than yu. Kani ka tiet kan pi katray kam kum kadaway na kabenta kamet kaphat jongi. Semabang baka semakum ka kan bat tapi. Karukam shed ba arpat ngan sedi pensaw shua kum basdi yaush ing kopi. Bat hadian baula saw baha kum ni ngasadung penluit ha utlong. Nila ruban chupen karwait ha ka mixi ken. Hadian baula luit ngasa shed kum ni kumba shed kopi. Hanaya umni utiet ken pi laju shed kum ni ha ka portma ban pyndonkam kum ka jingdi ha ka jaka u kopi ken. Kala dei ka por ban mat no. Kani kadai ka bang shupon tang kum tu. Kat ba kani pat kadai bang la depan sedia saw shua. Tetap semamal malakum kopi. Ngan persyang di shua da kani pimo. Hato kamat kum nu. Kakatang pi malumala kum kadawai kenbat. Mentangan persyang no ya kani balong kum u kopi. Udoni ka jingbang. Ngan shed no da uni pi ha ka jaka u kopi. Kabenta ba arpat jong uni jingthung ngan shed no ya kini kisla. Bat kini kisla jhur ki khambang endangi khet yaki ha ka por bakidang lung ken pi. Ngila ban sedi yaki bat upiat bat urenson tang ba ngapat talut renson no api. Mentapat ngan thep no sayo nusla jhur. Bat kam shimpor pi ban i tang army de dai labyang ngan the saka soya sauce kumba shisha moj he uni jhur uthap long kum ujathang udon ka jingthang khandiat ken pi na kata kadaw ngaju pyndonkam da ka sok jaw namar bangam don usok jaw ba fresh na kata kadaw nga pyndonkam da uni usok jaw ice cube. Kenang bau ni jhur un kamja ka jingthang ken pi. Menta uslau la habang nga shed kum ni ya uni jhur ngaju bang ban bambat ka ja rengkat bat ka dok ha balas ang tedem. Kabenta bala jong uni jhur kadai ya kini ki shilut sentiu. Ngala shed bat upiat u curry leaf bat usnep kor bala krud. Kabenta babang jong uni jhur ti de kini ki shilut pi. Namar ki jamba mum. Kabenta basaw kadai ka jing shed ya kini ki sentiu. Bat ngan shed yaki ha ka rukam. Nengkong ngan shed yaki ha ka rukam omelet. Ngila ban sedi yaki sentiu bat upiat. Kenang bakindup i melumala. Nang ta sa penbur da ka peleng. Hadian bala i baro aliang. Nang sa pen kalan teli bat od mar shiteng. Ngila ban bam tang kum ni ne badu ruti ne badu ata kentha pniang. Sakawai pat ka rukam shed ya uniu sentiu kadai ha ka rukam shed pakoda. Ngati nga pyndonkam daw besan powder henry ngila bin shed kum ni ya u bat umay da kle ngati ngaju smat bha ban shed pakoda pi. Ngaju shed de bat ki jajhur kum upiat ukobi bat uful kobi. Tang ba bat uniu sentiu Dandelion ti ngandang mat nangkong. Usyubyang hi mda kata ngandi no bat ka shapi. Ti tang kato shaphang uniu jingthung Dandelion. Saya syangsuk baro, let's go power get one subscribe. Haka channel jonga like Terra Roots. Bye bye.